tip pai ba sha kinong song snong jong ka jela ka jong ni hak bedei bat ka jing yo jong ni na kaliang ka team yo ki polis ban kerno ia kini ki ba involve hak ne ki jing peniap ia we ne ki toris ubare ulok jong ka we na ka toris ki bawan hak ni ki kendiat sni jong la le no te ngasngo ba ban petip ba nilai yo ban kerno jaki barok sawut ki bara ni suspect ki badon kti hak ni ka kam bat kumju ru ia kalok jong ulit raja ka ba nilai yo ban ken ya karu syake kala surrender ya lebih kam de pengikem kala surrender le hakoi ka police station hamte hapo yubi ke kalong ke ka ba sotonat adin bangiyo bun ke jigen tho na bar jong ka jela megala jong ni sapang ka jinglong ki pai ba hapo megala sapang ka jinglong jong ki brio hasora ka ba penting ka ba prinsip wan ikatoris ki bawan na po India keleng saudong bat kumju ki bawan na kaliang jong ki toris ki badang bar jong ka ri India jong ni tem rei hakani ka sngi ngakwa ban petip ban tu ba kata kajing ya sadum kajing sanut bat kajing sakno ka balai hujat lai terus ke kita kasngi kala poi sya ka basai sya ka papau bat menta ka ganti kini ki saumet bat sangut rup bat kata ka kom sonam ka kalok jong utulet raja ka ba kin menta kin ya ka an ha ka ba ngin warna ya ki baro isenation shalong na ka bentaban ya chu investigation kajing keli ki jong dokit ka bapaka te ngekwa ban pentip ban ai koblei kerpang ru ya ki pai ba jok ke jela megala jingi barok we nadu ka megala police force jongi ki bala trace som made basni barok nang ta nadu ki ne ka special investigation team nang ta ki don ki ne ki dia kini ki SOT nanta kidon ki SDRF ki State Disaster Response Force nanta ki National Disaster Response Force nanta ki NESA nanta kini ki Local Intelligence Unit bat kumju ki nong bat ki an ki kanun hakleng ki snong ki taw ki tain sora pro rengkat ru ka dorbar snong nang ta ki don ru ki kenhun na West Jati Hills ki badai ki association ki bakiulum ki balai don benta bahang nang ta ka district association mapi ki media pro ki bayadon ki bayawan jing tiplang na kapor sa kapor ti habdeng jong ka jing ka bakraw na kaliang jong ka police department na kaliang jong ka police force ka jongi haka bakadu nilala ban poi mentasya ka bangalap ya kadaw bat ya kita kinong le kam snil ha kini ki kendiat ski bat ki kendiat tayo ke lalek no te kumta ka jigerpat jongan na kaliang jong ka sorkar ya poro ki pai ba jong ka jela ka jongi bakin nang sko bahaban ai mensim chuchu ya ka police force ka jongi bat kumju bandon ka mensim jong ka jing trailang kum mangiyo i kini ki kendiat ski kiyami nadu ki tourist taxi association bat poro nadu ki nong sok snong ki nong sok taw kiyami ya ka balai wa kiyami rengkat ban trailang bat ki bor pulik ki jongi bat ka district association bat kumju bat ka civil subdivision ng Tinasora hakaba kadu ka ngilala banyo ban head yaw usong ubang akermen sken da kan ni kejinglap bat kejingyo kejungi kan wenglut ya katujing atatin paro kabadon ha ki turis lani ki pai ba ki ba perkat banwan cungo banwan syangkai dan banwan pikai ya kejing kenat jong kejela kejungi yang ni hapla begala nilai sim kia bah bat ni nampen klan susu ka we na ka mekanisme ka bangi ngidon menta kalong ka MRSS ya kanina mangila ay bor hagi bor snong hagi bor tau kumong ki hadu ki homestay ki hotel baro ki Jakarta nila ay kin suction sa baro lani ki trying ki try sem la kalong ha Shillong lani sa bar Shillong ki basawai ba kin penbiang ya ki kot ya ki slai ki certificate jong ki tu ki brio ki bawan kadang ba kumo pila da don kum ki tu ki jai brio ki bawan la si da ki jingbut ka basniu ngin yo kamploy ban ken la ni ban le AA ban ya da ya ki jik sdio ko ban jia hadin habun
kum ka tu kijing dia kum piong piang kum sosun ngasgo ban ong bangi hapan a kijing ro ya ka police force ka jongi ka batang hadin ka lu ka tu kan por nglayo bat kem bat lawan ra aru ya uturus deu sani na ka benta ba ka an kan sim ya ka rai ka bakhan dia kata ka dia ka bang apa pasai ki de ki rus neu kini ki sawut ki brio kem bat sangut bat ka tu ka lok jong let raja hilap baki dei kini kirus neu bat kini kirus neu ru ngala ban ong kim dei nang ni na jela jongi kidei ki benang tei na ba jong ke jela ke jongi ngatrai kitu ki bekret kitu ki ba I news lapi ong ka national le la ka north east le ne kat badai le ne haki social media ngatrai ka ne hi kan juba ya ki ba pleng ka ne ka jing jom kerke joki ban ai ka conclusion ban ong ba ke jela me gala ka de ka basniu le de ka bom sngan ka bamut maki hi kin sya kenok kala ba pleng ka ne ka bangin le ran kala mangi kum kinat ki kum kita ki social media le ni kum kita ki news ki well established news ki ba let's say ki ba ju ai ya kata ka kubor sya keleng jokri dia jogi na ka puas sya dia ka ba arpat ru na kaliang jogi komen ni sampai kumala ong SP mene hidon katukan ni ki ba teng i ki ba ka narrative ka ba ki ai maki kal along too personal ka ba along pala kumi kita ngopi nginem spare ha ka ba katukan ni tliki FIR na kaliang jom ka police department kala le Jadi untuk bisa kaba bun ki primi kanartif ba desi ki dele ki shijur stisha ki hansora ki ja kadang kanartif bom ba ki nokshok stong ki bom long kami kanartif kan ni kan investigation kala pen pau ya ka jing shisha buat ki turis ki kadang patro jing tiang lada ki nokshok stong ki la bande kunta te kadang ka jing tiang ki rei kan ni kan investigation kala wada ka jing shisha pau madan ya ka jing le amde kang ni kadai beliau nang tehi buat kita nabari buat deh. Kani kan wada kan confidence. Ba, hoy. Dan beliau tu insya Allah baik. Okay, tak boleh. Thank you.